perlok mentasngi kedai kesngi syong thach te bomyo lek khwai mentasngi te ngahaban wan ban wat no ki kenjaso ba kamet kelak kwa bam kenjaso timan kapor bisa ui ba ngapenukam ki sla pathau te menta ka sla ngam don kamsyu ngan wat no dau pathau ba ngalak kwa ban bam te ale perlok na lek pet no ki pathau ya het pathau no menta ka te ka ki ba la syong thach haying ini siap nak ada pathau. Orang ini mesti ditinggi mahal. Tentang lapoi ni ha, jaka ba kini ki pathau ki John, sepet kini ki dangrit. Ni ki dangrit patlong le. Kisla balai kilong kumne sla pathau nomor la ot man kapor wan ot nomor ba bansina jing bam khwai pet kini mdon slasyu timenta il khet no da uso no samsyu kasla pet une uso khet no da une te kabam pathau re la hun mentasni wadla mi lech khwai re la bam no da ni pathau oh te perlok kiba ibang sa komen ngan sa phara ka jaka ka ba pi don oh di khiksa ra ta pathau nei wei ane ka de ka jaka re pathau right. Oh, bulat. Turun di tiang. Wih, ini weh. Coba aku kena orang ini. Tuh, perlok ma mentasngi bangadon sinong tengah hap khetnya kini ki pathau ngan sakhet biang hadin katu katne singi ngan sakhet biang te mentang ngan khetang kini satali ki balak kamhe tang kini satali mentasngi te tang satali ngan khet la bun ba bam khnai ngahapan khet no ki bun ba ki khnai kila wan bam bun ba kila ya putlut te mentang ngahapan khet no ban ya ka bam khnai te ka ba ban khet ban di da di tang kanu ka biang bet tang ban lat na ka bam khnai te khupre sipun perlok te la sai la ban lech khwai no mentasngi te ngi don sinong ngim yo re ban lech khwai te la sai la tikna ba ngin hapan lech khwai no perlok sai pet ke video la sai kin sai i kumno nge kin juduk kha te khupre sibun bara